Hadin bo Menteri Ketenat Pule Putih ke Jelau ma Lakmen Romboi ulaya hukum da kabong no work no pay ne penduk ya ke gran ya ki no hikai la da kimlek phai no shaying kin sya penduk tolop la ne penduk kam no ya ki na kaliang jong kino hikai school SSA kila sanga kala yo ma Lakmen Romboi da ka ba hukum ya u ba udeban panmap hapo ka ar pasau kenta lem kemta kino hikai kin sim ya ke sinjam da ka ba teng makin ICT ino kam pensngo u babu Aristotle Rambai ka sarkar jela menaksi balang kala maham banle da ka bateng hadu uput ban penmi da hukum ka bong no work no pay ka bamut ba omdan jingsiu ya ki bom trei lane pensenge no shisendon ya ki jengai gran ya ki school managing committee la da kino hikai SSA kimlek paino ya la ki jong ki school ban sim kelas ya ki kena ka sarkar jela lembaga tenat Pule Putih ka berngam melada kimlek sim kelas no ngimtan lenti da kumai pat la no kejing penmi ya hukum no work no pay lane ngin pendu no ya kejing ai gran ya ki school managing committee jong ki ki school ki bakhang wad pedeng kijing kerpan jong ka sarkar jela Palat Henry Hajar ngut na pedeng jong ki khatah rajar sanspa sopway ngut ki nohikai school SSA ki layathia hasurok marjan ka additional secretariat kumshi benta jong kejing ki da ka basyong kelany mongor ba klemput persya ya kejing bomla ka sarkar ban pelai no ya ka tulop ka badang sa jong ki ka pesan panai kenti Kabai day bat ka statement mo kabalami na education minister badon borom jungi isar Lakmen Romboi ba ai kajing maham yangi kino hikai SSE baladangim call off ya kanik agitation bat lay pai chalaki school nakaliang jong ka government kan ot lane khati ya ka tulop jongi kabaari yong ba la kilap kanu kino ki school ki khang lani kimshim action yitu kino hikai ke bawan chaka protest nakaliang jong ka government kan withdraw ya kani ka scheme SSA na gitu ki school tingi na kalian jongi ngila hadin mengiyo iya ka to ka statement ngila penlong ya ka meeting ka bakerki hakani kejaka bada ka wei ka sur ngila shim ya karai ba ngidawa ba education minister uday ban panmap mardor lashai uday ban panmap mardor lashai hakabai day bar kani ka statement ka ban kalian jongu penmi balada umla banle kumta kadai ka jingpen bor jong ka sarkar jela yangi baro khatar hajar sanspa sapwei ngut kino hikai SSA bangin le ya ka mass resignation kat kum ka jing skutu ka jonga ka jungpi baladangi le ya kan ka mass resignation ka elementary education system hapo ka jela Meghalaya jongi kan collapse balada kalong kumta ka jing bakli kadai jong ka state government nga syukwa ban pensyaya education minister kabon ka ba ikran mene isyukran tang hasun claim ki fax pi kan 90 student kadai ka funding share ka sharing pattern ka ba for the whole project lani the whole proposal 90 student as far as salary matter is concerned as far as salary matter is concerned nakaliang jong ka central government kan ajing irap yangi khatsan hajar ki lower primary but RPO hajar ki upper primary kata kadai ya kadai ka financial year ke bala adep financial year 2021-22 but ya kata ka baduna mo LP kaduna sa saw hajar saupo hayupi pat kaduna sa saw spa khandai bolai kadai ka responsibility jong ka state boren ka ban pinbiang ya kadai ka pisa ka baduna kumbangong menne nakaliang jong ka state government ka syubat sa beya ita ipisa sispa saw crore bi kanai ka sispa saw crore kadai ka pisa ka ba ka badai ka capping norms ka ba kadai ka state government kadai ban pendap naka state budget henry claim ai kat bawan ka pisa na central government syusiu bai tang ya kata but ai tang ya ka 10% nak ta kadaw ngi kendo jinge hadokan ni mo tinalor nang ta uang ba ka nakaliang jong ka central government kampat pelai ya kata kapisa mo namentakan ni ka current financial year ka jingkeli ka bangi gingibo yo education minister balai ba umnot bo jingkeli ya chief minister badon brom jingi isar Conrad ki sangma ibabat ya ka tenat finance department ba
balai ba ki batsa ya kani ka balance amount ka ba 100 crore ka badai na mentaban penkam basiu ya ko tulop jongi jong benai February and March hado mentah hapo finance department balai ba ki claim pelait support education department dara u concern shisha ya kejinga jongi kino hikai kelisi sar rembui ba balai paka finance department ka claim pelait ya kani ka pisah